Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Office Deputy Commissioner East Khasi Hills District kala Pynbna ya ka jingpan bana pajba halor ka long kaman ka sun banang ha East Khasi Hills District nadu ka arpo hunyo trek yoyong arajar punrio hadu ka sitare ujemmang arajar arpunrio kat kum ka jingpan tip da ka India Meteorological Department kat kum ka jing batha ka bala Pynbna daw Additional Deputy Commissioner but CEO DDMA loong bah kini gisan Sngi bandan ka jing slap jor ringkat karl air bat leile ka office kala kan thop lang ya ki lat Jingïada ki badai ban sim khia kata ka baningkong ban khmi bat pen skambha ya ki tiar kitar ki bala ban sha rong ha kala air kum ki thop ding ki ten sop yeng lane ki mau et basong sanjor ki ten sop the nyut ki signboard bat ki we ki mar ki bala ban sha rong ha kapor bajor le air kabaar lara ka jingba leile kalong ka bajor bat ne islam kan bha shibun banam panon kam lani ban penme ki tiar electric kum ki mobile ki estri radio television bat ki we Kabalai, kinong song snong ki day ban long ki ba pikir, banyada ya ladi namar ka jingslay kala banjia hadian jong ulabba, kam tam ha ki jaka ki baharod jong ki wa bat ki wa duit. Kabasaw, laken tu ya ki pajba ban kiar na kabajam ya ki wa duit ya ki wa ba bat ki ksat ha kapor bajur slap. Pim tikana ya kabor jong ka ka bajendong bat tuit stan kala ban pen kalon ya pi. Kabasan, wator nenya ya ki kali habadan ka jingslay bat kiar na ki post elektrik ban light na ka jingshabat ha ki board elektrik. Kipat ba kila ban phone hau number iwei ar lada don kam jingarap hakinu ki jingjular. Habatin pej bah ki kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya